Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka Association of Power Engineer, haka jingelang ka balalong haka life waiter kulalangkuan aracar arpo, kala kentu ya kesorga jela. Bahkan penstat nak bentaban penteri kamno ya ka shlem penmi boarding hawa umngot. Hak ni jingelang ka balalong ha Asom Kristi Kendra, hadhan kiti Shillong u President jong Association of Power Engineer uba arju dekharulaong baka umngot hydroelectrical project kadai ka bakongsan bha ka bala ban penmi ka boarding hadu arspa saupo megawatt ka boarding bat nalor kata kadai ru ka class A project katkum ka kaipot balayo na ka sarkar India kanang baka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited kandupla banle AA halor kini ka project na bawat ka Japanese Bank Infrastructure Corporation ru ka kloy ban baiting ka hakasut ka baret bat haka jing aipor ka balong South Host nam fi hadin ba corporatize ya ka MSB mansua ka dik MSB te nadu ka shitrik ku April arajar sipo kala long no ka taka corporation hakaba kadon ka MECL but likely company jongka kawai kadika distribution generation pat transmission te katkum kanika Electricity Act 2003 hakaba la pas lamba jongka Parliament of India ka government ka jongi yaki kiram ki badai shwa jong maj arajar shipo kala dai ben shim no ka state government tiba ka wei na kiram ka bang kwa pa hang ni nang ba kum ki consumers joga state ki ben tip ba halor ka jonga ni ka power purchase karam hati ki por kolong hadu 1000 crore hakaba ka state government kada ben shim ya kani karam bahkan pendap maka hari ke basonsi kalong ba haduk mentah ya kani karam lahap ben pendap hi dak MECL bat kum juru ya kata ka financial support ka badai ben bay dak sarkar ka jongi halor itu nong tray jongka MECL kibadai shua jongka MSCB shua mach arajar shipo di terminal benefits kebingi khot lale lakhen ni kene taka bagi appoint ni consultant hakaba baro kapisa ka jongka pa Devon Bega sarkar Meghalaya kalong praspa sapu crore hari ke basonsi kalong ba haduk mentah shipisaru ke government ke jongi ke klepat ai nakal yang jogi state baro nakal yang jogi state baro gila karsyan yigi boot ki jongki apo India handrei datang ke state ke jongi haka bangi klemyo ya kanu financial support kum badai kat kum kani ka ag arajar lai te kani ke busongsi haka ba ni nakalyang ka jongka MECL ni haban siu hadu sanspa laipu kurur nado u April arajar shipo haduk kini kisni nak benta kita ke terminal benefits di Filipin sungtu ba kini kapisa kadai ka ba plasiu napok ka revenue mani ka collection ke jongi di kini kadai ke ba perlong ya ka MECL bukan don hapok financial crisis Lada day shisha bengiyo financial support
napok ka government kanundon jing ya ka MCL bahkan ya baik ya renti hoi ka donru kalat hakaba ngila ban improve ya ka internal revenue ke jongi ibon makilan idon kijing du nong ngai scam ba dag jing trestom nado ki bahe hado ki baret ngila ban improve ya ka revenue generation ke jongi nalor kate ka loan ka badai 6,000 crore shwa jongne u maj 8,000 shipo ter par hadin kata ngila shim ki loans ki ba per kum ka MCL kala shim ka loan ka balafat hado shispa khanai pulai crore ka generation company kala shim ka loan ka balakot hado praspa nyopo crore ka transmission company kala shim ka loan ka balakot hado life crore but ka distribution company kala shim ka loan ka balakot hado laispa tam crore te borkhat kini gilon kamduna yaka 6,000 sauspa sanpunyo crore batru katika 6,000 crore kepada ke power purchase tu kumbakalong hado menta kemudian ka MECL kadan ka loan ka bakan hapsiu hado kumba 8,000 sauspa tam crore bat na syukwa ban ongi firu ang ni ba nakar revenue ka bangiyo mangi menta ni happen siu omduna saupo hado sausan crore manubnai tang bangin service ya ka principal jom kini ka loan nai kran tang interest kamu burang tang interest nai kran ni ka principal ka bangi diben siu tang interest ni happen siu kumba saupo hado sausan crore man ka benai tekani ka ka dei ka bu ya ka MCL fo ka jinge kumba kalong ka revenue generation ga jongi hi yang mentahi akini kisnam kalong average ki sanpo san nerpo crore de kidon ki por baka hierro kidon ki por baka tamro de average lan ngi shimbar khaji ki po hi ketaka sanpo san crore shibnai Handre ngam kwa banong ipi hang ni ba kadon kalat ka jongi hakaba kuma pitip i barokhat kidon ki jing tu laj kidon ki bangimla ban bilut barokhat nam tip na ki la banan ki no ki daw mo te kidon ki tu ki outstanding te ni kermen ba hagini ki snam ki banwan nginyo ban improve ya ka monthly revenue collection ka jongi kuma fi i ba nakaliang ka sarkar kala handover yakini ki power projects ki badan napok state syaki central PSUs bat kumjuru syaki private developers handai ke pasngausi kolong ba haduk menta nyimpat i ka weiru ka bentrekam yakani watla ngilong sisa ke jela ka ba uble la kurkhui ni handai ikham patla bentat ya kata potential ka ba state kedan de ke ga bakarai ka jongi kum ka asian ngishim kolong ba ngin ya budin buat power minister kumjuru buat chief minister halor ke jongan di umat project di mana situ ipi bakani ke umat project kade ka way ni project hakaba what ke government of India ru ko ong bakalong ka kade ka e-grid project kamut ka biang ba ka ba kum gejela ka bangin sim ya kade ka project namar ba fini i what in ladap ya kade ka project nila ban supply pawaru siapa ki marjan ri ki jongi bat kumjuru ka ai ka bangin pendap yak jinan kam hapoka state ka jongi te kum nakal yang ka association ikan tu ya government ba kan sim kia ba halor jongani ka umat project bat kumjuru kiwe ki project ki babuan ba apani ka jela ka jongi kelawan ru kawe ka jinge keren hakaba stonat ba ki members ki lapan pa hone ki ong ba habang ipet ya ka jela ka jungi nila ban perkhat ya kataka second line of revenue generation nolor ba ni penmi boarding hakini ki power stations ki jungi
ke kalat ke bangila ban le kalong ba kuma fitip hi baka jela ka jongi ngiduna haka jingri jogini dokha hoi ka government ka simkia halor ka aqua mission mat kiwi bat ngidang hi iru baka jingduna ka bun ba te ke bangia layarai haka dengan meeting kalong ba ngin tho spok ka management ba laki idan kalat lenti haka ba haka ni power stations ki jongi nama ke infrastruktur kala dan lupa ngila ban perkhat kumno ban sedang ya kanika jiri dokha nei tang jiri dokha bat kum juru ban penkiu yuk tourism hapo kajela ka jongi kani kalong kala ban ai ka direct but indirect employment iki khun samla ki jongi ibla dep ki jing pule ki jongki laki bedai hapo ka fisheries laki bedai hapo ka tourism laki bedai ki private players ben peniat yakini ki benle yakini jiri dokha berkum juru yak tourism de kuma fini ihi ka potential ka jongi kalong ka ba imen don men siem shisha lada ka management bat ka sarkari shimkhia nakaliang ka jong station ni shukwa ban penpa hang ni ba hoi kala don ka jing ni tho hapo ka kebor kini kita berhoi halor ka appointment ma part time appointment ya ini CMD menta hari nakaliang ka asyan niyo bania tai sani bahaya kani bat ka ke bangia rai ka long ba ngimdan kanu ru yamenta ka jing persya halor ka temporary appointment jong government yi bin function komi director corporate affairs kom managing chairman kom managing director jong organization ke jongi namar ngin haban pet ya kita ki bagi khot ka rules of business executive but kata ka warrant of presidents but kum ki central services but ki state services rules in happen pe kita berkhoi but ngai scam ba ka sarkar habaka thung yunuino kalabut yakini ki rules ki lead and rules ki badan te nakaliang ka session ladangi i bakadan kanu ka jingduna laka idan kam yangi ba ngin intervene yo hata kipor ke bangide men intervene ngin se intervene handra ya mentahi ngimdan kanu ru ka jingkren persya halor kan appointment jong government